ka step ka basuk bakman nya philang baro ki parlok ba e ki bala ban ya sngap ba ya pe lengba kan ne ka YouTube channel nga pediang sungub hai philang baro sha ka daily devotionals jong ka good news TV bat ngai khuble ya phi baro aka kerteng ka ba thiang tam ka jong trai bu nong pun im jong hi Jesus Christ hakana ka step tungnya phailang bat nga sha ka gospel kat kum Lukas kalan nong ka ba shipho ka de khat ka ba sau pu ar bat ki kentin ki ba ong Henry tang ka wei ka ba don kam e ka merite kala jet ya kata ka benta ka ba bha ya ka ba on omrong no naka bat ka phang ka bang kwa bani puson nang bat phi ka na ka step ka long jet ya ka ba kham don kam e jet ya ka ba kham don kam e ha ka jing em jong ikum ki breu man na ka sunjam ni hap ban jet bat kata ka jing jet kan nyai rengkan bat kata ka rai ka bangi ni hap ban shim ka jing jet bat ki rai ki bangi shim ki penwan dor ya ki ki bangi ngitmu ki ki bangi ngimon ha ka jingem ka jongi ka man na ka sni bunsen ni shapen choi ha ki ne ki jing jet kata da ki jing thaba jong ka ne ka perthai ki ba pen bakla yang i ban jet bakla bunsen ru ngi shapen choi ban bu hakmat e ya ki jing thmu perthai ne ki jing mot ki ba kanja perthai ban ya ki jing mot bat ki jing thmu ki ba kanja man sem Henry ublay u khot ingi ban penle jing mot ha ki ki ba kong san ban wat ning kong ya u ka jing jet ka bangi jet ka peni kumno kata ka jing ya dei ka jongi bat ublay bat kumno kalawei ka jongi ka ban sawan kalong parlok be kana ka dekhot ka dei ka tu ka benta ka bau jisu lejngo ya ka ying jong ka martha bat ka mari ha ka ba ka martha kadang bun kam bat kada khuslai ru shapang bun ki kam ki ba ka dei ban pendam henry ka mari te ka jet ban shong ha ki kjan u jisu ban sngam ya ki jing hi kai ki jong u ka martha kala sngosi bat kala kerpat u jisu ban yathu ya ka mari ban yarap ya ka Henry Jisu ulas neng bat ula pen i ya ka martha uda ong tangga wei ka badon kam kamari kala jet ya ka benta ka babha ya ka ba on omrong no naka kani ka benta ka hikayengi ba wat la ki jingkit kli ha ka jingim jongi ka ba man la ka sngi kani ka benta ka hikayengi ba wat la ki jingkit kli ha ka jingim ka jongi ka ba man la ka sngi hang ne ka perthai ki long ki badon kam Henry kim dei pat ban shim ne tu no ya ka por ha ka ban penlet por bat ublai ka jingbo hakmat ya ki bakan jaman sim ki kham kraw ban ya ki bakan ja perthai ka perthai bun sin ka pen shlur yang ban jet ya ki bakan ja do ki bawan ra ya ka jing sngo hun hakado ki balong tang shipor Henry ka gospel kat kum Matthias kal nong bhandriu kat khat ka balai phulai ka ong Henry phinia wat shuwa ya ka hima ublai bat ya ka hok jong u te ya ki ne ki baro on sa ailang tam happy kata kamut bangin bu ya ka mon ne ki bakan jablai halor ne hakmat du ban ki bakan jab perthai wala ki long ki bakong san ki badan kam Henry habai nujor bat ki bakan jam sim ki bakan jablai kita baro kim long unong rasya men semu ong ka perthai kan ing bat ki paila ka ktin nu blai jonga kanne perlok bai ki jong kan ka perthai ki bakan jado ki la ban ing do Henry ki bakan jablai kinne junom tungin shim ya ka raya kan ka step ya ka no ka benta nginjin hato ya ki badan kam jong kan ka perthai ni ki bakan jablai u Joshua u ong hakala nong ka ba arfasau ka khat ka bakhat san bat lada kam idei ya phi ban shakri yo try to jet phi ka ne ka sngi yano phin shakri tongin long ki bastat ban jet kata da ka bangin jet ya ka bakham don kam tam bat kata ka long ban shakri yo try kumbau Joshua u jet
Ka jingjit ban syakri utrai kalong ka jingjit ka badon kam tam kata kalong ka jingjit ka bakenjaman sim. Hoat ngimla ban len bangi ima ka perthai ka bun kam hadu kata-kata. Hak bun sin ngi ai bun ka por hak jingtroi ki jingta ki kamai ki kaji bat hak kam ki jam ki bakenja do ki jongi. Bat hoat ngila banong bakine baro. Kim long ki badon kam namar kat bangidang ngidang don kam hi ban trei ban kata. Ne ban le eki nak benta ka jingim ka jongi. Henry pat bun sin ngila kam pelut por ban jet eki ki bakan jado. Bat ngile klen bat ngim ai por syu. Bat ho ngimla ban ong bakineru kim long ki badon kam namar kata. Kat bangidang ngidang don kam hi ban trei ban kata. Ne ban le ki nak benta ka jingim jongi. Henry pat bun sin ngila kam pelut por ban jet eki ki bakan jado. Bat ngila klet bat ngim ai por syu yak ban syakri yo blai. Bat bun sin ngim don por syu ban pule yak aktin ga jong blai. La kalong hak jingim ga jongi shimet ne haying hasam. Perlok bayi kena ka khubor ka don ban penken mau. Yangi ba ka jing penut por bat jisu ban wat yak mon ka jong u kalong ka jingjit ka bakong santam. Ka bangila ban le kumta kana ka step ka khot bat ka kentu yangi ban long kum kamari bat u Joshua nginjit yak badai da ka bu akmat ki babom jukut tungin IT ban jit ki baken jablai namar hau ngisyam ka jingim ka basisha ka jingsuk bat ka jingkman bom jukut ublen de yo ban kerkhu ya kana khubor ublay nang takburam ka jong u. Amen. Ton ya duwai. Kok pa jungi baham neng iwan jan jong me kotrai ne ka step jong kana sngi. Try rap yang i habang sedang menyai kana ka jingai denti ka jongi. Nadu dang step adu ban step no jong ka sngi. Try darangkat kin try yang i ya rap yang i bangin nang banjit ya ka benta ka badan kam ha ka jingim ka jongi ko man na ka sngi. Ya rap yang i bangin nang ban shim ya ka rai banjit akane ka step ya nong syakri long ya ki blai jong kana ka pertai ne ki bai dei bat kamon ka jong me try dorangkat kin try ngi lang ba jong kana ka sngi hi barok ko we ya rap yang i kan ran bin nang banjit ya ka bedei jong me shim ya ka bangu ka jong i kateng chi sunga duai. Amen.